Shubor nakaslem jong unongsan hima. Lagumba sansngi menta gawe ka samla ka blatip kerteng kum ka Andalusia sangriang nakashnong mau join jong ka than yongston kuon jong uba night star snaitang bat ka kong skill daris kalaja klemon phai yang hakaba omshim la yo achingtip kadon hangnu ni ka let shei katkum ka khubo na ki bahayang le thu balti ka samla ka bedang khat plus nam karta kadi ka kuon ningkong bat ka bedang apru e ka result jong ka class 12 Nasib Singh Memorials Government High Secondary School Nongston bat loong bakalaja na do ka khatlai tarik sngi tho diang ha ka baki bahayang hasam kila shubna nang ninang tai bakalit bela bat kalami na layang na do ka por khandai beje e minstap jong ka khatlai tarik ulber arajar ar puhenrio uba HS sangriang kinyi jong ka tiga khna ulakar pat jur balada don manu bayi bakin sngobha ban pentiplam hakini ki number kibla pin pau ha ka screen kenthop yu number Hendriu not khandai henyo sau san ar bat khandai lai hendriu henyo san hendriu iwe pra henyo halor kani jingja jongani ka samla ka kumi jongati ka samla kala yam pa do not haba kala kerpat yala ka khon bakan wan phai no shla yeng klamda yatho bat ban yamap no rada kumkran bakla ne kum pindiaw e da ki kmi ki kpa shu le thuru ba ka bede bat kani ki bahayeng kila dabru ban ai ejahar ha police station Nongstan kalian yang ngati ngakwa ban kerpat ya kanika kun namar kasyu pet la ka pet kasyu ja la ka ja klem ya thu haying kasyu ong bet led bela klem ya thu ka let ha ti ngakwa ban kerpat ya kun la jong bakar wan phai no saying namar katno ngisngo leng ang ngisngo pisam sim ngalele ngamla syu ban bam bandi batia bandem ngakwa bangan tip sa kadon kun ti lada pisngeu ba ngi penmong ni kren penmong ni pisngeu kano kadaw sneu ban map ban yathu lada pidon hangno sneu ban wan phai no ni ban ajik tip no kloi yang ina mar bangi la sneu leng apalat kam sim lesi don ha ru lada pilej but ya do no ru khang sneu ban yathu sai haying ni lada pilej belaru sneu ban yathu ban pentip nang bangin hun kam sim namar bangin la syu ban wajing tip sa ru sem lenti syu sano ru tinga kerpat bah pinwan phai no saying nang bangin suk kam sim ada pikwa ru sneu saya thu ba min la hi ban ai badan namar nga ipalat ya kanika kun kam tamba kadai ka kun ningkong ada item sim palat ngtip bahkan sapet bahkan le hadukat ni ngakerpat ya kipaj ba lada kiyo i kisngeu baban pentip lem bat ai tip lem ta nga ngalai ukni jangka Andalusia sangriang kepada kun persajunga te kanno kum kayin kasem ni dab da kajing solengo namar bangim sentip ru yak ke baka ma kum ka ni ka kun ka jungi apa kami na ying klem da pentip klem da yatu te tang dang ila tip bakam don syu haying te haba ngala kli na kani ka kmi na ki bahaying hi tiga ong baka syumi la syumi ka ong ba hidon ki sudan ki paralok ayu ki yatu ba ong kalin bela te ngidap da kajing solengo bat ngidap ru da ka ka ba dukat no baka kan syumi kumni klem da pentip tinga kum upinyi ngara kerpat di anda kum kun persa ka jonga bala takadon hangno te sobha wadle kumni ma kum kayi kasem ngida tep mesin te wadle kumni la pita no sobha na fini isne kam tam kum ya kmi ba jengi ki bahi sam ha ko ba ka jele jong phi ma kala pan ai ngi bang yang thia nang dem chu ngara persang ban watang no ring khim yo tep te ngara kerpat ya phi khon ka anda da pidan hangno sobha bakal ada nginget bulan sepidan kan no ka jesomong ki ba te ngada kerpat mengaku ki ba sobha bana thuang ki bangini ya ingi ya penseng ini ya penpau ye baro ki jing bakla la kalong hakano ka duru bangin long kata kawe ka yeng ka balong ka bada ka jing su thu jing mot ombe bang su phalet dat kumne
te ngaku ni ngadon kan ka jeng kerpat ya ki parlok ki parajor ki parasnong ki paratau bat barok ki bayu I ya kini ka kubor kebangi ngi pen paul bajak ka step asob ha ada bidan hang no so bahab sab tiblem hangi ngi sabu ya unbar hagan ni ka screen jong kan ka kubor ka bangi labu te tanggan ni hi ka bangi kerpat ap ni fi barok ki bu isba Maksud elem ya kan ka jeng kerpat ka jongi ban saya thulam ada philap ka don hang no ditanggi ni